ha i Doktor Baskem ban pynïaid daw biang sa shisien ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. To ngin ïa pyrta lai sien lai wat paidbah bad nga mo. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Pat sawun. Hei, sa shisien mo. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei, khublei shi hajar nguh. U Blei un don ryngkat bad phi. Sa kynmaw ban buh ïa ngi ki nongïalam ha ka jingduwai kumba ngi buh ïa phi ha ka jingduwai. Leit suk, U Blei un don ryngkat bad phi. Khublei, khublei sa shisien. Janmiet, khublei shibun ïa kito ki kyntien pdiang sngewbha ki jong phi. Nga ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad jong ngi uba da don ryngkat bad ngi naduh mynne mynstep haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Nga ai khublei ruh ïa i Sordar jong kane ka shnong uba don ryngkat bad ngi ha kane ka janmiet. Khublei shibun Sordar ba phi la shah ïa ngi ka party ba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah ka jong ngi ban wan ban pynshai ha kaba ïadei bad kane ka election MP kaban sa wan. Bah Robert, ba dei uwei na ki nongkitkam ba shitrhem jong kane ka thaiñ hangne hapoh Rambrai Jyrngam, uwei pat ki rangbah kiba ngam lah ban jer kyrteng, kiba la shim khia ban ïalam naduh ba sdang ïa ki kam ki jam ki jong ngi, jong kane ka party kaba ïeit ka jong ngi sha kine ki thaiñ ki jong phi. Bad khamtam eh nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ïa ki longkmie ki jong ngi. Nga tip hangne ngi ïohsngew i don i president jong ka Women's Wing jong kane ka West Khasi Hills. Bad nga pdiang sngewbha ruh ïa phi ki riew rangbah jong kane ka dong ka thaiñ. Bad khamtam eh ïa phi ki longkmie, ki longkpa bad ki khynnah samla shynrang bad kynthei jong kane ka shnong Langja kaba ïeit ka jong phi. Nga ïeng hangne kum uwei na ki nongïalam jong ka Voice of the People Party uba la don bynta naduh ka sngi kaba sdang jong ka party. Ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kito ki por kiba ngi dang sdang ïa ka lynti ïaid ka jong ngi ka long shisha ka jingïaid lynti kaba jwat, kaba eh bad kaba khim. Nga ai nguh pat ïa U Blei uba la pynmih ha ngi ïa ki nongïalam kiba jwat ka jingmut ka jingpyrkhat, kiba satar bad ki bym ju pyndem ïa lade ha ka jingïaid lynti ka jong ki. Bah Ardent, kum u president rangbah jong ka party, na ka por sha ka por i ju kren ïa kine ki kyntien bad i ju ong, katba ngi dang ïoh ïa ka jingkyrshan bad ka jingïeit jong ki paradoh parasnam ki jong ngi, im nym thait ban leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban pynshai, ban khot, ban wer ïa ki paradoh parasnam jong ngi ban don ryngkat lang bad ngi ka Voice of the People Party, ba ngin ïa ïoh bynta lang ban ïohi ïa ka jingkylla jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. I Doktor Ricky, naduh ka sngi kaba sdang ha ka jingïalam jong ngi kum u nongïalam, kum u General Secretary jong ka party, i ju wanrah ha ngi members kiba dang khynnah ïa kata ka mynsiem ba ngin ïa don ka jingïatylli, ka jingïaieit bad khamtam lei lei ba ngin phai sha U Blei ha ka jingduwai ka jong ngi. Ha kano kano ka eh ka khia ka shon, haba ngi phai sha i Doktor Ricky, nga ju kynmaw, im ju klet ban pynduwai ïa phi, im ju klet ban ong da i kren phone ïa phi ban ong ngan buh jingduwai kyrpang ïa phi bad ïa ka kynhun ka jong phi hangtei hapoh District Council. Ngi la duh shisha ïa u rangbah, ngi la duh shisha ïa uta u paia, ngi la duh shisha ïa uta u nongïalam. Um bym don shuh kano kano ka jingtyngkai ïa lade, hynrei tang ka jinglen ïa lade. Ar snem kynthih u la long uta u nongïalam jong ngi kum u MP, ba ma phi ki paidbah phi la jied da ka jingsynjur ka mynsiem ka jong phi. Phi la ai ïa ngi ka party ka burom kaba ngim nym lah shuh da lei lei ban klet. 5 lak tam phi pynjop ïa i Doktor Ricky ha u 2024. Bad ka dei ka record ha ka jylla Meghalaya ka jong ngi. ba uno uno u MP uban ïakhun un ïoh haduh 5 lak tam. Ka jingkmen kam dei tang kaba ngi ïoh 5 lak. Ka jingkmen ba ka party ka kmen ka dei ba ngi ïohi ba kine ki 5 lak ki dei kita ki rang kynsai, ki kmie kynsai ki jong ngi, ki samla kynsai jong ngi kynthei bad shynrang, namar ba ki la ïadon ha ka thymmei jong ka jingïatylli kum ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka 5 lak tam kaba i Doctor Ricky i ïoh ha kato ka por kam dei tang ba ka dei ka jingsngewsarong ïa ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei shaduh ka pyrthei baroh kawei ki kyndit bynriew syndet syndet bad ki ong kaei kane ka party. Shaduh ka don kumno kane ka party ka lah ban ïakhun ïa ka election khlem pisa. Kim ngeit. Nga kynmaw ka jingkren kaba nyngkong eh jong i Bah Ricky hangtei hapoh Parliament. I kren ïa ka jingngeit ka jong i kum u Khristan. I kren ba ka sorkar ka dei ban ithuh ïa ka ktien Khasi jong i ha ka khyrnit kaba phra. I kren ïa ka jingeh kaba ki khun ki jong i, ki longkmie ki longkpa ki jong i, ki paradoh parasnam ki jong i ki ïakynduh ha ki thaiñ border. I kren ïa ka jinghiar arsut ka kamai ka kajih ka jong i. I kren ïa ka jingshah ñion beiñ jong ki khun samla jong i. I kren kumno ban thaw lad thaw lynti. Dei halor kata ka nongrim nga ju ong katba nga leit, i Bah Ricky 2 snem i la leh ïa ka kam bad i la kren ïa kaei kaba kiwei pat ki MP 15, 20 snem kim ju leh. Hynrei une u rangbah uba ngi la sei ha u 2024, tang 2 snem u la ïoh ban kren, ban pyni, ban ïaphylliew jingmut bad ki minister jong ka sorkar bapher bapher na ka por sha ka por. Bad dei halor kata kaba nga nud ban ong mynta, la pyndykut shiteng por ïa ka jingïadei jong phi ki paidbah bad i Doctor Ricky. Ngi hap ban sei i Doctor Batskhem ban pyndep ïa kane ka lynti ïaid kaba i Doctor Ricky i la sdang. Dei halor kata ka nongrim ba ngi kum ka party ngi leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka sa shisien ban ong ïa phi, wat nym klet ïa ka synñiang u bnei jong i Doctor Ricky. Ngi dang donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Ngi dang donkam ïa ka kti kadiang, ka kti kamon ka jong phi ba ngin ïa ai ha i Doctor Batskhem ha kine ki 3 snem kynthih ba in ïoh ban pyndep ïa ka kamram kaba i Doctor Ricky i la sdang. Bad ba kum ka ri bad ka jaitbynriew kan ïoh sa shisien ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid kaba beit, kaba ym don kano kano ka kyndrum ka kyndrum. Dei halor kata kaba ngi ïa pynlut por kum ki nongkitkam jong kane ka party, naduh i President Rangbah i leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Im shym la thait. Bun ki briew ki ong, ne ïoh bor Bah Ardent haduh katto katto ban kren khlem set ryndang. Haba ngi mih naduh ka sngi kaba nyngkong, nga kynmaw ïa kane ka party la sdang da ka jingduwai. Bad haba ngi buh ïa kano kano naduh kaba sdang ha ka jingduwai bad tang ba ngi phai ïa ka khmat ka jong ngi sha U Blei, nga ngeit bad nga tip ba U Blei um nym ïeh noh noh ïa ngi kum ka party, ki nongïalam kum ki party, bad ïa phi kum ki nongkyrshan jong kane ka party, Voice of the People Party. I Bah Powell i la pynsngew ïa phi ïa ka lynti ïaid kaba ka party ka la ïaid naduh ka por kaba ngi ïoh ban sei ïa ki MLA ki jong ngi. Bad shuh shuh ha ka por kaba ngi ïoh ban sei ïa i MP ba ïeit jong ngi ba U Blei u la khot noh sha ngi. Bad khamtam lei lei ba u ïoh ban sei, ba ngi ïoh ban sei 25 ngut ki MDC. Ri bad ka jaitbynriew. Ale ko ki paidbah, shuwa ba ngin pyrta ngan khot biang ïa phi sa shisien, wan kham shajan, ngin ïoh bynta lang ha kane ka jingpyrta prah ka jong ngi. Ale, ale. Ngin pynkynmaw ïa lade sa shisien ïa ka kamram kaba ngi hap ban pyndep. Kata ka dei ba ngin pynjop biang sa shisien ïa ka Voice of the People Party ha i Doctor Batskhem, ban pynïada biang sa shisien ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ba ngin ïa pyrta lai sien lai wat paidbah bad nga mo. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Pat sa un. Dei. Sa shisien mo. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei, khublei shihajar nguh. U Blei un don ryngkat bad phi. Sa kynmaw ban buh ïa ngi ki nongïalam ha ka jingduwai kumba ngi buh ïa phi ha ka jingduwai. Leit suk, U Blei un don ryngkat bad phi. Khublei, khublei sa shisien.